Gidap da gajanyo pari utrai. Namar kene ka kabu kalar kabau puli. Bangilabanan bani Shem batpi. Ni priang sngo baru ifi baro. Kibaran syakene ka limpung ka rinsan. Jing syakri ngidwai baga shalom ka jong oblay. Ka jing suk ka bapalat ya ka jing syampang beri baro. Kanri jai jai ya ki donut kimen sim jongpi. How Chris Jesu. U Yeshua. Unong pen imbra sele jong oblay. Ubalawan khnang. Ban wat ban pen im ki bala jano. Dan pring jupi ki brang ja na khmat jong oblay. Utra Jesu Chris uan ban wat yepi. Ukwa ban pen im ban thau tumai ban pen kalano ega jing im ga jongpi. Kalaga bamut nget aga gospel. Utra Jesu Chris ul ayap aga ding phna. Namar ka pop jongpi ba jonga latep yu. Ula job ega jingap jintep ulami pat. Udang im madumenta. Uang le yalap ega gospel. Utaw banget bariyo penbaptis on pen im. Kan jaru bau nono ban khot kerpat. Ya ke kerdeng jong utra Jesu Chris on pen im. Khot kerpat eke kerdeng ga jong utrai. Pinyo ega jimpen im. Kelaka bemut nget no haga gospel ka jong utrai Jesu Chris. Hallelujah. Kadang ka bor ka jong oblay. Kadang ka jingdon ka jong utrai. Ka jimpen im. Ka jimpelat ka jimpen kia. Kanlong. Yepi ke bapang ke basitom. Ke bapang stroke ka jimpen kia ka jong utrai. Ke bapang bampong cancer ka jimpen kia. Nau trai ha ka kadang Jesu Chris. Ke jimpang ha ki mat. Ki cleanse in, ke singkai, ke skep. Ngekren, ya ke jingpen kaya ka jong utrai Jesu Chris. Ke jing sip, jing at, ka met ngedemak. Kan ken riano, hake kerteng ka jong utrai Jesu Chris. Subana Nazareth. Petiang ya ke jingpen kaya. Ka jing khang beneng galong bala pli ya ke jing im jongfi. Ka jing kerkhun na selenet kan tut. Hallelujah. Ka jing long brau, ka ram ka sya. Ka pen ketiano, hake kerteng ka jong utrai Jesu Chris. Kanu ka ba khanglat. Ya ka kamai ka ji jumpi baro. Kan ke riano. Ka kren ya ka jingker khug ka jong utrai. Nga kren ya ka la jimpendap ka jong utrai. Hake kerteng ka jong utrai Jesu Chris. Try nga dwai. Don ko try. Kibalongkum ki kon Israel ki la trei hari Egypt. Saus pa snem ki la trei ki long marao. La ban kia ban sitom ki tei ki arli ki nong ba. Uparo. Simlasio. Ya ka bainong trei jongi. Hasyobekin mi no nakri Egypt. Utrai lapen buria. Barki khoni serek ban pelait lut ya ka bai trei bai kta jongi baro ka bakila trei ri Egypt. Baki khoni serek la mi ryngkat bat ka jingker khu ka spa nari Egypt. Hallelujah. Namaru try ulapin buria. Try men le kamba ko try. Pelat no ke bla syak khumrao. Try ke betray khlem jingsio. Kin yo no ekata ka ba ka bainong ka bakila tray ko try. Compare ka ka jai kam. Ngekren ye ke bor sensyar. Kum ka jong paro. Kin kelak ka bemut. Pen kedia no ka jing sensyar ban ben. Joka bor sensyar dan bor. Ka mensing ka berungo paro. Haka kerteng ka try Jesu Christ bana Nazareth. Try ka bah ka nong ganti ka hok ka baki beriu ki ben yo kinyo haka kerteng ka try Jesu anam dan bala ban set ban block ban bat ya ka bainong hok jong ki nong try me ong haka sitiu Jacob baka bainong jong ki nong ki bala ka link khajbi ka jing or ka jing yam ji ke la pai show try ki pa don ka jing yam len yar ki brio ka ri chingi don ka jing len yar ki brio ko try namar ka jing sha ban ben ha ka system try kam jong ka perthai jong ka jing ban ben try ablai le kam ba le kam phla pa ha ke kerteng ka ba dan bor ka ba im ka jong try Jesus Christ don ka jing ut don ka jing yam don ka jing len yar haga nong ba haga jela haga ri India haga perthai menta namar kano gajing sensyar don bor haga bemeningkong gajing sensyar kare gajing sensyar belai ka theocracy u belai u sensyar haga perthai urus im du nong sensyar ngi idur haga jabr Israel kila kentaj gajing sensyar gajing u belai ka theocracy ki pano deus im ki kwa eka monarki ka sensyar siem. Ublay wong yu Samuel mde ki kentat ime Samuel kila kentat yanga. Ai gajing paan jeki watla
Kataru yathu eka rukamlong jong sim uba sensar. Lapen I ka dur juga sensar sim. Nakani ka sensar sim ka kha ka sensar patba demokrasi. Naka sensar patba demokrasi. Kinong sensar balajit. Ki pendan kam bakalai ka bor. Ki sengokat makim dansyo berkakha ka sensar don bor tyranny. Lani ka sensar le don bor diktator. Haka perthai. But ong ublay lingbau nangit khulupa Samuel. Onda pila yo yau tau nong sensar pikwa. Ubansa sim ka kandau ka siap jompi. Unsa sim ika khajana na pi ban penhespa iyalade. Unsa thong na prengi brio jompi banlong kinong tray ka linkha ka jaka tray ka jongu. Unsa bankhea banben. Pinsa linear hakada ka por. Wong belai pinsa linear. Pinsa dawai ki hok ke jomfi ka jakum ta. Kinong sensar yak ka bangela jit bakin sensar hakas ri sensar patba ki pendan kam bakalai ka bor. Ki liat don bor. Ki sengokat makim don syo. Ublay wong pinsa linear hakada ka por. Don ka jing linear ka perthai menta. Namar ka jing sensar don bor. Bakani ka sensar don bor tyranny menta. Kanang elam syagoi pat kurkom sensar. Kata kurkom sensar ka ba ap haka perthai menta ka teknokrasi. Ka jing sensar. Haka ba kinong sensar ka ba sensar ki brio jong ki kor ki bor jo ka jing start ka juk menta. Ki start jo ka teknologi. Ki kontrol ki sensar menta. Haka perthai menta. Ki he spa. Ki thiet ki khando ki siap ki jaka puta. Ba ki penyangi ki data centers. Ki pereng trekam jo ka teknologi. Ki ba kjet bat don kam sibun ko Kabala nang penterkhong ya ka perthai. Menta haga jala mekhalaya jengiru. Kadang ka jing persang. Menta ban penyangi ki data centers. Ka pedeng jong ka teknologi. Ban penyo bori ki teknokrat. Ki brio juga teknologi ban sensar. Kadang ka jing yam linear wat mentah ka tyranny. Kan sadan ka jing yam linear. Haba ka sensar teknokrasi kan wana ka perthai. Kan kta ka kot ka kya kan kta ikit jingmi telong umbam umdi kan kta jing thong jing tep namar ki radiations ngidi ban kindit benreu lupa biang por mentah ban pai khamat show belai ban slow to jingma ka ba ban linear show try ban pendek pensa ka mariang ka khando ka siap bau try ulai ki ding si ki lom ki wa ki lau ba lausan ki badon ka khando ka siap ngidan ka jingit khli ban sumar ban penne ka jakarep jakariang ban penne ki lom ki wa ban penne ki khlai ki betap ban penne ki telong umbam umdi ngakir khuno ka ri ka jingi ka kerteng jo utra jisu ke nong ba song preng jo ka jat benreo ki district baro kebedon hakirilum khasi jantia riboy district ngakir khu keri khasi jantia baro kawai ka east khasil district east and west southwest ka west khasil district west jantia east jantia ngakir khu baro ki district kebedon sherlum garoro hakikerteng jo utra jisu ka jinga da ka jingger khu ka jong try ka jing start blay un ai siginong song ki try khando try siap ki rang ba snong ki ra ki ka ki hima ki MDC ki MLA ngaiker khu blay un ai ka jing start sibi baro ka jing jai ha ka kerteng jo try jisu try ma ba ka pop jong ka jing khwan spa khwan po ma ba ka pop jong ka jing bami jinga ai ko try ablay halor ke kerteng juga roy ke par la penjat ikeliti singkian la penduk no la penjat ikilau ba lausan ko try
Ladu nak kita long umbam di ko try. Mat ke pop ke jet menriu ke jela ke jengi. Try ngawan syame. Iwan syame kum ki pri ke bela khat ke kerteng ke jame. Ablai penim, pelat penkia yada kerku. Ya keri ke nong ba ke jela ko try. Pen pulam mi ke jing tray juga jingdom. Pen pulam mi ke jing selas ni sheldet ke perda bamla banyui. Ai bagajing sensar belaikan don. Haka nong ba syang peneng jong. Ka jet beri juga selong. Haka jalame khalaya. Secretariat Assembly. District Council berlaitali. Sensar sinong sensar taura ilaka it hima. Try nga kerkhu ki nong sensar. Kerkhu ki pat ba nong syang. Penyeng ka balang gajime kum ka lighthouse ka ying tebe jing shai. Kum ka ka bor sensar jo ka hima ka jome ko tra. Kum ka met trekam jo kres haka pertei. Kli jo ka balang un trekam le baka met trekam. Te song lang ka balang ka met trekam jame ka jing jo lagawe ka je trelang ko try. Haka kerteng ka dan bor ka jong try Jesus Christ. Longer jing sok evi. Ka jing start blay. Kan don ryngkat lang batfi. Haka kerteng u Yeshua Hamasya El Shaddai. Utray blay badan bohalo paro. Jingduwai. Amen. Maranatha. Wantra Jesus.